Hello prolog page menta ngawan hangne ban pen I phi yakane ka video bangi ot yakane ka sophanat bangi wan thet na pu dukan bala wan thet hi dei man jonga te ipani phi menta page la phi la yu I hi laga jongi khmat kalong gumno kane ka sophanat watang ban bam ru kampat long te ngange phi ru iwe prolog projor ki ba yu I yakane ka video ba phi la yu I laga jongi khmat dotto de husiar ba namar ba andala thet yakane ka sophanat phi dei banda check ba namar ba bun sen hi ben sayo yakan so ka ba kampat met ke badan style dengan terai ba ngadu ba kadang san hi kana kasok la style lupa te ndai umlilei kan san lek thit bat de ka we namar ba ki klung kila kamen ban wan lam kum kana kasok phanat namar kalong ka bat thiang ha ka ba bang ha ndai kalong pat ka bas new bok te ngla yo e ka bas new ngim yo pat ka ba ha te nganget bangin saya nang thit chu chu da ki we pat ba sayo ki khana ki klung ro kan sayo hi da ka jing kamen da ka jing sop hat Pat ku beli sibun EP iwe perlok projar ngan sia kendu pat hakawe pat ki video nang ne shakmat. So sisa sap shapo watang ban bamru. Bam shukre kade shukre to sha chaka ba. Yut ni kade ai no